Reverend President, kane kalong ka history kabalengkot jong ka Ribhoy Presbyterian Synod Christian Endeavor Union. Namar ba kane ka history lasyon ru ya ka hakatup sa jengken mau jong ka synod jong ka sobinir kerpat ya pipin ngobha ya ka bentet bat ngilayale rukat bala ban penja ikat tu kan iki benta kenang bakan ombam ya ka por. Tongan pulih ya ka kumbakalong ka step jo ka jing sedang haduk benda yo ya ka jiaseng Synod Union ka Bapura. Ha ka basdang ya ka Ribhoy Presbyterian Synod Union latip da ka 6 CE Rallies Conference. Hadin bala khot ya ka Ribhoy Presbyterian Union. Bat mental latip da ka kerteng Ribhoy Presbyterian Synod Union. Lasdang ya ka Ribhoy Presbyterian Synod Persyang Union. Ha ka snem khat khandai spa khandai pusan ha ka bala penlong ya katang daki artli ki Presbyterian Union karibhoy mingi Presbyterian Union kabadon hrutli ki District Union bat karibhoy sepngi Presbyterian Union kabadon nyotli ki District Union ha ka ne ka snem omsyam lala ban penlong ya ka jiaseng hendrai la penlong tang ka jialang perkhat kam ha ka jiaseng Synod Persyang kabala long ha ka balang mautari Mardon Mauthok Mardon District haka arpulai hadu arpul ndriu tarik umach khat khandai spa khandai pusan lapenyai ya ka jingelang the President Reverend HL Marsing kinong kitkam haka ta kapor kilong advisor Reverend SS Teron President Reverend HL Marsing khat khandai spa khandai pusan nangta teman besan PRR lempuny nadu senam khat khandai spa khandai penriu hadu khat khandai spa khandai popra Vice President Mr. R.W. Shilla, General Secretary Mr. S.B. Khumdej, Khat Khandai Spa Khandai Pusan, Bat Mr. H.P. Pamsyong, Khat Khandai Spa Khandai Penriu, Hadu Khat Khandai Spa Khandai Pupra, Assistant Secretary Mr. Hambat Masharing, Finance Secretary the Professor S.B.N. Teron, Treasurer the Reverend F.W. Shadab, Bat Statistician Mr. W. Rengkang. Ka project baka union ka don ha ka basdang kadai ka jingkersyan sponsoring body ya ka Mausyang Presbyterian LP School ka budget ka balapas na kabentaw snem khat khandai spa khandai penreu kalong san poar hajar tengka dai ha kanai ka snem kala don ka jing perkhan banbu no ya u Bible man ha ka jingsiu ka bahnru spa tengka shibnai batla shania ya kanai ka kam ha ka evangelistic committee banwat ya ka jaka banbu ya ka project ne lengkhayalam ka union kala tho ya ka city sa ka district kat arleng do Shatais Union banwat ya kano ka jaka handrai ha ka snem omsyam pat yo ya ka jaka banbu ya ka mission field dairu nadu ka snem khat khandai spa khandai pusan kala donru ka jing perkhat bandon no karukom penyat kam ka CE ya ka balashania hai Reverend SS Teron bat Reverend FW Shadab ban penkre ka jing yalang perkhat kam ka baar jong ka Ribhoy Presbyterian Synod Persyang Synod Union kalalong haka society balang Kerdem District Union haka arpsan tarik hadu arpra tarik April khat kendai spa kendai penreu ki balapoi syaka jingyalang kilong san pulaingun kaba kentup ya kinong kit kam nyongun dekat saungut teman besan saungut delegates naka Ribhoy mingi Presbyterian Union arpulaingut bat Ribhoy sep ngi Presbyterian Union arpsaungut nadu kane ka senam ka union kala yolat ban pha youth participant sa Synod laipongon dairu hakane ka Synod Union hakabala thung ya Reverend LS Nongplang hakane ka snem khat khandai spa khandai penreu lasdang banbu ya ka them haka jingra khe ya ka youth Sunday bat ka them balabu haka snem khat khandai spa khandai penreu kalong ki samla Kristan ka jing ubi ukres haka liang ka jing ruai ka union kala jet ya Mr. HP Pamsyong bat Mr. PS Ronghang banlong kinong penkre bat ka choir kalayo ban ai ya ka jingruai haka jiseng Synod Persyang hamau teri modern bat Kerdem haka jingelang perkhat kam ka balai ka balalong hakitarik arpau hadu arpulai terik umach khat khandai spa khandai penyo haka society balang umkei ki number ki delegates ki balapoi ki lakiu syaka shispa san pongon kaladon ka jing perkhat bandon no ka jiseng convention la ka jong omsyu bat kirangba handrai hadin ke jing perkhat ke basani bah namar ke Synod kadang dei bandang Persyang kumta la sange syua banpan na ka Synod
Hakarukom jinglet mi khmat pat naka KGC Union, ningkong lalit mi khmat daka level jong ki Presbytery Union, handrai house nem khat khandai spa khandai penyo. Layakut ban mi lane represent no daki District Union omshu daki level jong ki Presbytery Union. Hakane ka snem khat khandai spa khandai penyo, namar baka shnong mausyang kalapan ban penyat hino ya ka LP School jong ka Sinot Union, kumta ka General Committee kala pediang ikani ka kam bat kala ai bor haka Education Committee banle ya ka badon kam banya penbet bat ka shnong mausyang. Hakane hi ka snem khat khandai spa khandai penyo layo ya ka report na ka Education Committee ka baya day bat ka jingbu ya ka project ka batumai jong ka Union Hamupur Assam. La pediang ya ka kam bat layakut ban pli ya ka English Medium School Hamupur bat ka jinghikai kan long haka English bat khasi. La shimti bat pli ya ka school haka 8 tarik April khat khandai spa khandai penyo bat la thung nong hikai ya Mrs. Puban Trang haka jingseo ka praspa shibnai. House nam khat khandai spa khandai penyo layo ya ka shiti na ka Presbyterian Youth Fellowship ka bala pentip ya ka Union ban penyaso lane ban affiliate sha ka PYF. Hadin ka jing yakran ka babnya layakut ba ka Union kan affiliate ba ka PYF da ka kerteng Ribhoi Presbyterian Youth Fellowship. Bat lapha khat sangut ke delegate sakane ka GSeng PYF ka balalong hak balang rembai hakitarik arpuar hadu arpusan ume khat khandai spa khandai penyo. Kadon ka wei ka jingjia ka basngausi ka balajia hakata kapor hakaba kidon khat artli ki longying hakashnong mausyang kilap luding. Hakane ka jingjia ka Union kalayo ban kener laki kti jingyarap ban ai de kitiar syakito ki khat artli ki longying ki baya kendo yakane ka jingjia. Hau ne usnam khat khandai spa khandai penyo ka Union kala penbet ya ka rukom jingrakhe ka batikna haka youth Sunday bat kata kalong babaro ki si society kin sedang ban penlong ya ka youth week man la ka snam de program baper ki ba kentup ya ka GSeng yalam games and sport ka jinglet jingo iki bapang basitam ka jinglet ya slok iki bangam haki jingsniu jing thala bat ki samla kin penyat iki GSeng haka mit balang bat ki mit sajan haka jingrakhe ya ka youth week. Kane ka jing penbet jo ka Union kala long da shisha ka jing yarap ki society haka bakila persyang ban rakhe tikna ya ka youth week bat ka youth Sunday hadu kini ki sngi ki bamenta. Dairu haka ne ka snam khat khandai spa khandai penyo ba ka Sinot Union kala rai ban donno ka standing choir ka ba kentop ya ki san pongut ki members na baro artli ki Presbytery Union arpu sangut kawai ka Presbytery Union bat dai haka ne ka snam bala penbet bandon no ki jingruai ai kublei haman balong ka GSeng Sinot Union ka badang ne ru hadu menta ka jing penlong ya ka GSeng Sinot Union ka bapura hadin bakari boy Presbyterian Sinot kalayo la ka jong ka Sinot ka bapura haka snem khat khandai spa khandai pupra la thungru ya ka riboy Presbyterian Sinot Union ka bapura haka juhi ka snem khat khandai spa khandai pupra dei haka ne ka snem ngiyo I ya ka jingnang roy haka Sinot Union haka bana ki artli ki Presbytery Union menta la phia syaki santli ki Presbytery Union kata karibhoy sep ngi Presbytery Union kabadon lightly ki District Union karibhoy mi ngi Presbytery Union kabadon santli ki District Union karibhoy syate Presbytery Union kabadon lightly ki District Union kamaubu sarikrai Presbytery Union kabadon southly ki District Union kanong tlu mathan Presbytery Union kabadon artli ki District Union. Hau ni usnam khat khandai spa khandai pupra ka Sinot Union kalayakut bakam desyu bandan hapo ka KGC Union handai ka jingedei kan long tang nadu ka kerdan ki District Union ka jingelang perkhat kam ka baningkong hadin balayo ya ka Sinot ka bapura kalalong hakitarik arpusan hadu arpupra umach khat khandai spa khandai pukandai haka si society balang Saiden District khat arleng do sepngi si Union ki nongkit kam ki baningkong jong ka Sinot Union ki bapura ki long Advisor Reverend B.R. Pomsong, President Teman Besan H. Sadap, Vice President Mr. M.S. Lungkhoy, General Secretary Mr. Pinshangan Tumung, Assistant Secretary Mr. Eber Pungrob, Finance Secretary Ms. Margaret Ronghang, Treasurer Reverend L.S. Nongflang, Statistician Mr. Penbahalang Dingdo, Auditor Teman Besan D.W. Matlai but Mr. L.R. Makodo, Executive Secretary in Charge Reverend E.F. Lingdo. Dai hakane ka snem khat khandai spa khandai pukandai balarai bandonno ka mission fund jong ka Sinot Union da ka jing tmu ban Christian ka kam mission jong ka Union layakut ban pha le training kino ki samla
kibadon jing temu haka commission bat onda kiladep kin long ki mission worker jong ka union haka rukom ban penmi ya ka mission fund larai da ka shisngi bela ka jing ai donation na kino kibadon mensem ka jing ai ngu mit sngi sa jan ki district si union bat presbytery si union ka badang ne haduk menta bat ka balong ru kalan ban Christian ya ka commission ka union house name Hajar layo ban penlong ya ka jiaseng sinat si union ka baar habalang boy rembang hakitarik pra haduk hadar umaj Hajar kajing yakut ka bakham kerpang hau news nam kalong kajing pediang ya kajing penbait ka RBP sinat ba kajing rakhe ya ka youth sunday kanlong nadu ka tayo ka baningkong ubnai Oktober manla usnam omshu ubnai September kajing pha delegates ka silver jubilee jo ka PIF ka banlong habalang zarkot aizol hakitarik arpo nreo hadu arpo kundai Oktober Hajar ka union kalayo ban late represent ka cultural program daka item shat krut lengka bat kumjuru ka jingruai lang ya ka hallelujah chorus da barok ki unit ka PYF larai ban penlong ka jiaseng sinat si union la ka jong omshu bat kirangba ka kalapha ya ka ne ka kam sha ka sinat banyo ya ka jing menjur bat ka sinat ka bala long house nam Hajar iwei ha ka balang diwan kalapdiang ya ka ne ka kam hadin kane kasinat si union kalayo lat ban penlong jiaseng la ka jong tayo baningkong ubnai march kalayo ru la ka jong ka kamra ban bu ya ka office trekam hasinat office nongpo ki project bat ki kam ki bakham kerpang ki badon hakaribhoi presbyterian sinat si union haba persyang ban buddin ki jing tray mission jong ka union hapo ka sinat bat syabar ka sinat ngiyo i ba ka sinat si union hala ibor ibaret kala persyang ban bu ki project don na pedeng jongki ki bakut no tang sipor ki don pat ki dang sa haduk menta ban syukudau lengkot ki project bakham kerpang jo ka sinat si union ki longkum ne harum kabaningkong ka mausyang presbyterian LP school haswa ka snem khat khandai spa khandai penreu ya ka ne ka school la kersyan da kariboi presbytery si union hanrai nadu ka snem khat khandai spa khandai penreu la penkela sya kariboi presbyterian sinat si union hanrai namar baka shnong kalapan ban penyaj hino ya ka ne ka LP school kumta la IT no syakane ka shnong ban penyat ya kane ka school nadu ka snam khat khandai spa khandai penyo mukpur english school ya kane ka project la sedang ban perkhat nadu ka snam khat khandai spa khandai penyo ban seng ya ka english school ha mukpur hendrai namar sibun ki jing umsyam lala ban pendap ya ka kam detat hadu ka snam Hajar balala ban shnai ka jing school ka ba ka jing he kalong arpo la khat arput ka jing shna kalong ka ba ker ki terpait ba sop dau plang ki khana school ki badon hakata ka por ki long khat khandai ngun nursery khat saungut KG sangut house nam Hajar lai lapen kiu sya ke class 1 bagi kena gidon khat nyongun de house nam Hajar san lami ke jing hakati ke school hakabaki rangba ki badon hakato ke jaka kimyadon ke jinges tu jingmut ban penyat ya ke school badru ya ke jaka ka balabu ya ke school la shimno da wei pat ubreu kumta ka union kala sange no ban penyat ya ke school nadu ubnai me Hajar san ya ke jaka la IT no sya ka balang nongpo house name Hajar khatsan kabalai ka jing thet ya ka jaka ha umsait sneng ha ka jing persyang banwat ya ka jaka ban bu ya ki project juga sinat si union ka union kalayo ya ka wei ka jaka ha umsait sneng ka ba ka jing he kalong ekar shiteng bat la thet ya ka ti ka jaka ha ka dor lak sapo Hajar tengka ha ka snem Hajar san lala ban register ya ka ti ka jaka house name Hajar nreu tehendrai namar ka union kala temu ban seng school no ha amsing jorbat kumta kala IT no ya kate ke jaka sya ka sinat bakan pendan kam daka baya keliang bat ke jaka juga sinat kabadon hamau diang haneng riboy college kalong ka jing ngokmen bantip baka sinat kala penyang ya ka riboy sinat college hakate ke jaka hamsait sneng kabasau mission field ha amsing jorbat Assam lasdang ya ka mission field ha amsing jorbat Assam house nam Hajar san laitung yai kong red si pasleng banlong emission worker hakati ke jaka hakajing seo ke bakat san spa shibnai daka jing trai shitam jeng ilala ban shnai ke ying mane de kisik ban penlong ke jiaseng hapo kate ke kunhun emission worker ilalomi ki khana school ban ai jing hikai yaki man ke jan man la ka step hak mission field hakiti ki thain amsing jarabat kumta ka union namar ka sinat namar ba ka sinat kalabu ya ka mission field hakiti thain amsing jarabat kumta ka union kala IT ya ka ne commission field sya ka sinat handrai ban penlit jingmut no tang ya ka school kabasan karibhoi presbyterian sinat si union english school amsing jorban namar ka jingjangai jo ka ne ka jaka na ka weipat ki school kumta ka union kala idon kam ban sengno
Banseng school no hakane ke jaka. Larai ban sedang syuah ka kerdan primary ka union kelas late chimti ka LP school kabala nang sedang da emission worker Mrs. R Pasleng haka R pendur tarik ume R hajar nyau. Haka jeng edon lang i Reverend BR Pomsyong, Reverend KI Rempej, Mr. DR Suting, bat i Mr. F Mani. Ka union hadien bakala shimti ka nega school, kala pediang ka jing ai jing mut jong ka nega shnong ban sedang no da ka English school. Kumta la lejbu mau nong rim ka nega school haka pratrik Januari arhajar pra da i Reverend BR Pomsyong bulong exhibit secretary. Haka jing edon lang ki dekot ka education committee. Layak ban sedang ka nursery, KG1 bat KG2 na du senam arhajar pra haka CBSE course ki kena ki don lai puingut latung ya Mr. Raju Pasleng kom unong hikai ka jingseu ka ba arhajar sanspa sibenai kad banang ya ki snem lanang upgrade ya ka school nakawi ka snem syakawi pat hadu ka class 8 lumpuj mission field ka sinot si union haka jingyat lenti ka jongka kalanang persyang ban kener sisu ya hakikam mission kala jet ya ki right kala jet ya ka right lumpuj ban longkum ka wei ni kilang khatre jongka hapo ka right lempoit ki don new teli kisnong bat na kine south teli kisnong ki de ki bomlong kristan ka union lengba ka evangelistic committee kala yo lat ban let jingo e ka snong lempoit ka south trik November arjar khatwei bat kala recommend ban sedang no e ka commission hakane ka jaka latung yo nojen lempoit na ka snong ampreng ban longkum mission worker ha ka jingseu ka ba arjar sibnai kala persyang ban penlong ki jesang yalap hakane ka snong tehenrei ki babon ki dangdon hakane yam tenrai kimsha ya ka union ban pelong ki jesang yelam bat bunsen lah ban pensange no ka union kamsyam laman than kala thau de ki web kilat ban yelap hakane ka jaka da ki babon bun snam ka union ka jupen long ya ki gospel campaign ki health camp ki awareness program halor ka koit ka khia karep karyang kala yale ru ban ai ya ki jing ai sngoba de ki tiar hakate ka jaka hadin bo nojen lempoit la resign na latung mission worker yu Mr. Morning Dilar nakabalang try house nam arjar khatsan daka jing tray shitam jaka union bat ru mission worker la ban penlong kristan saupungut ki mensem hakate kisnang ka right lempoit hadin bakala yo i baki kristan kilanang bon kala penbet kerpang baki no kino ki balalong kristan kinlek sa na haulum ubatmai shashiliang jongkawa lamra kumta ki kristan kilalek shong shnong shaw ne ulum tmai daka jing kristan joki dekot ka sinot si union lala ban sinaru ya ka ying mane halumpoin kaladon ke jing angnut joki para bangeng ki badon hakane ka mission field ban yo yo surok uban poi shedu ulum ubakisyang kisa ban bu yakis bat ban bu ya ka school red namar ki khon jongki ki dangret ki shitam ban le chiki wepat ki shnong ki bejengai kumbalai ne 100 kilometer commission bat ka evangelism committee kala shimkhia ya kane bat kala ai jingmot shaka general committee ban perkhat halor ka jingseng school hakane ka jaka ka bahnyo pre primary school lempoin ka general committee ka balalong hakabalang try house nam arhajar arpuar kala pediang ya ka jing ai jingmot commission and evangelism committee ban seng school na halempoi bat kala pha ya ka kam shaka education committee ban penkre ka education committee kala penkre bat la rai ban bu ya ka pre primary school hakate kisnang la shna ya ka ying da upaya simen la tap ya ka ying da katin la siang simen ya ka madan na ka benta ka jingker la ker da kitin ya ka jinglut na ka benta ka jingshna ka long san pasau hajar lai spa sautengka ka jingdon ki khna baro hakate ka school ki long khat sangon la thong yo nong hikai Mr. Revision Dilar napo kasnang lempoit haka jingseu ka ba arhajar arspa shibnai layolat ban shnai ki ben ki desk ki mej ki shuki plastik upait bat top bat ka blackboard la sam e ki kot ki copy ki lead ki rubber bat ki kena school layolat ban pli ka school akan 2 tarik April arhajar arpuar da president ka union da itman besan MO Shangrang haka jingna rangkat Reverend K Rempei belum treasurer Reverend Bibi Markap executive secretary ki kena school ki para bengej halumpoit lambat ki dekat nakari boy mingi presbyteries union ki balawan ban pendap ya ki jing visit ya ka school hakate ka sngi namar bala ikut ban penkiu sashi class haka class 1 kom taladon kam banang extend ki kamera class lala ban pendap ya ka kam ban snai ka ka kamera haka jinghe ka ba hnrupo shipau la shipau pun na ka baladon lupa bat ka baranda ka balai hadu arpusau pun ka baranda ka ban kuntup ka baladon lupa na ka khatsau pot ka batmai nadu une usnam arhajar arpulai
lapen si kelas kata sya kelas 1 ki student ki badon hapo usnam arjar apply ki long khat sangun nursery saungun kelas KG hindrungut kelas 1 sangut ingkerman kan ka school kan ya chaprang syakman bat kan ka mission kan long ka bajam khanang ban penyo ya ka jing ngau trai ya kini ki mission field jang ka union ka sinot si union ka belalong habalang sungku haus nam arjar arpau kala penbet benlej bisit ya kini ki mission field daki presbytery si union nalor ki presbytery si union kila donru ki district si union bat ki si society ki balej ban bisit ban ais ngubha syakine ki mission field bapra library daka jing temu ban yarap ya ki kun samla kasinot si union kala pli ka library ha ka arpusau tarik February hajar khatsan kala bu ya ki kot ha ka library ki ba kentup ya ki souvenir ki proceeding ki sinot proceeding sinot si union proceeding PCI proceeding jeseng kentai kubor jing penim kubor sinot pateng kristan PCI herald commentary dictionary ki magazine ki commentary ki dictionary bet ki wiki kot niam nang ta ki donru ki help book jong ki class 10 but class 11 class 12 but degree arts hadu menta ka jing pendon kam ya ka library ka duna bha bat tang wei arngut ki bajurong haka ngikermen bagi khun jong ka union kin pendon kam bhai ka library na ka benta ka jing mentoy jong ki hakisngi ki manangwan ka bakhandai computer institute ban penyar shishu ya ka jing traikam ka union kala persyang ban bu jingmot ban sedang ya ka computer class hasinat office nongpo ka general committee ka belalong hakabalang mautunum hakilait lai hadu santarik umach arajar reu kala pediang ya kane kala IT haka education ban penkre lala ban pli ya kane ka computer institute haka arpo tarik umach arajar nyau da moderator ka RBP sinat Reverend LS nongplang ha ka basdang labu iki kos tang MS office ba DTP handai kat banang yai kisnam lanang upgrade ya kane ka institute bat menta ka don ki kos ki bakentup ya ka CCA ka ba arbnai COA ka ba laibnai ka DTP ka ba laibnai ka DCA ka ba hendrubnai ban pentelun ya ka kam kala bu ya way instructor but way project coordinator shishu ban penbit penbiang ki jingdan kam hakane ka institute la jubu budget man la ka snem khnang ban yo ban thet ki computer ka lat kala nang pli shishu ya ka union ha ka ba kala yo jingerap na u Shri Vipala ba Dr. D Lapang na ka benta ban thet ya ki computer set hakane ka institute kane ka institute kala ai ka jing syakri ka bala bun snem haka ba ki khun jo ka union bat ki way pat kila pass na kane ka institute haka ba kila yo ya la ki certificate na ka union ka ba shipo sinot si union award ban penslori ki samla pule haka jing pule ka sinot si union ka juai ka award ya hakitu ya kino ki bapas bah but ki bayo highest marks haka examination higher secondary school living certificate man la kasnem kabakhat we ki jing syakri leng ba ki jing ruai kasinot si union nadu basdang jong ka jing yat lenti ke jongka kala persyang ban penbha ya ka choir haka basdang la syujet arpusan ngot na ki artli ki presbytery mingi bat sepngi hadin pat la syupenlong da ka audition bakino ki babiang urendang ban ruai kila banlong nakano ka presbytery union Henry kinyo lat bandan menta haka choir jong ka sinot si union lengba ka standing choir la yo lat ban ai jing ruai ki jeseng sinot si union jeseng sinot rangba haka PYF NEI CCYA PCI NCCI haka snem hajar reu ka choir hapo ka jing ilam teman besan HP Pamsyong kala yo lat ban ai ka jing ruai haka jing dap shispa snem ka jingwan ka revival hari kasi haka balang mairang ka jingruai ka balarwai kala syok mensim ya ki babun ki basngap ba kimla klam da thap ela ki kti lengba ka singing committee lala ban penmi ya ka audio CD haus nam arjar kan reu ka bakerteng im da umensim ban penmi ya ka video CD ya ka ju ka jingruai im da umensim haus nam arjar kan niau ban penmi ya ka music video ha ka YouTube channel jo ka sinot si union da ka jingruai ka jing sngoret haus nam arjar arkuai bat ke jing house name arajar apuar nalor kata lengba ka music committee ka sinot si union kalayo lat ban penlong ya ki singing festival ki hymnal festival ki praise and worship ka choir competition ki workshop ban penbha ya ka rukom ruai choir ne ka jiaseng
Praise. Haus nem arhajar nyau la yolat men penlong ke gospel concert Hamadan Palms im nong po bat kum juru haus nem arhajar arpuar la penlong ke gospel concert Hamadan RBP nong po. Lengba kan ke gospel concert la ban penmi fan ban Krisyan yaki project jongka union. Khadar ka jing syakri lengba ka selda. Ka jing syakri yaki para breu kalong ka jing syakri yau blai. Dakane ke jingkit kli ke sinod si union lengba ke selda kala penlong ki awareness program halor ke jing sniu ki jingdi bapen buan ke jingkta jong ke jing syong kha khna haki jaka baper la kalong ke sinod office RBP secondary school nongpo RBP secondary school Boirembong bat kumjuru syadu ki balang lala ban pen kre ki guidelines ke selda haus nam arajar pra layolat ban penlong arsin ya ka career guidance ha nongpo house name arajar khatsau hari boy sinot college house name arajar arpuar lengba kane ka program kalala kala yarap ya ki samla ban kedau lenti ya ki syakano ka phang bakin jet ka jingpule ka jongki layo ladru ban register bat ka sorkar ka selda da ka kerteng ribhoy presbyterian social upliftment Christian Endeavor Union ka sinot si union kala rai ban bu ya ka working women's hostel haka jaka jongka haneng ribhoy college ndai namar ba kapat yo ka fund ka babiang bat ki sponsor kumta kane ka kam ka dangsa khnang ban yo ban pendon kam ka te ka jaka lanang shna da ka yingwai aiwai da ka ying aiwai haka te ka jaka ngikermen ba kane ka project kan yarap ha ka ba penmi ya ka fund jongka sinot si union ka ba khatlai kariti penyat kam nakabenta ban bu baik bu renti ya ki jingtrai kam nadu ke kerdan si society hadu ka sinat si union karibhoy presbyterian sinat si union kala menjur ban penmi ningkong ya kariti penyat kam haka jeseng union kablalong haki tarik iway hadu lai march arajar arpulai haka balang kweng hadin arsnem lanang penbha ya ka da ka basyim ya kirai ki bami na ki jingelang perkat kam ka union bat ka senshan ka baar ya kane ka kot kalami house name arhajar kanreu kinong kit kam jong usnam arhajar arpuar arpusau advisor Reverend PL Muksian president teman besan MO Shangrang arhajar arpuar bat Reverend KP Masyering arhajar arpulai vice president teman besan NS Makdo general secretary teman besan Dirani assistant secretary Reverend IPL Sengkli finance secretary executive secretary in charge treasurer Reverend K Rempai statistician Ms JM Karlor auditor Mr JS Chadap but Mr KK Lempoin but executive secretary Reverend BB Markham kajing penkun kum ka senior si union ngi penpau kajing sengungu ya ublay namar kajing yalam jong u haki arp santli gisnem ki balalet no haka bakum ka union ngilala ban pendap ki katto katne ki kam haka jing syakri ka kam jong u ngi kerman scam bau blay unang ya yalam haki snem ki banangwan maka union kanang la ban kener ki bakrau haka jing syakri ya u mensim jonga nang len kilom ki badang sa kimlong kam krau ya ki wei balala ublayun kurku nak benta ka buram ke jong u amen.